ha pyrthei. Don palat 180 tam tylli ki jait pisa kiba pher bapher. Hynrei kano na kita ka long kaba khlaiñ tam lada pynkylla sha ka pisa India? Bad ha kane ka video ngan batai tang ïa ka normal rate jong ki haba pynkylla sha ka pisa India. Bad hadien lada phi search hi na Google, ka lah ban pher namar ka dor jong kine ki pisa ka lah ban kiew bad ban her. Te wat ong ba nga batai bakla, hynrei nga batai tang ïa ka normal rate jong ki haba ïakylliang bad ka pisa India. Ha ka kyrdan kaba 10 ka dei ka US dollar. Kane ka lah ban pynlyngngoh ïa phi, hynrei kawei ka dollar ka long kaba 85 tyngka. Wat la kam dei kaba shong dor tam, hynrei ka dang long ka pisa kaba paidbah tam ha pyrthei. Bun ki ri ki pyndonkam ïa ka ban khaïi bad buh reserve. Ha ka kyrdan kaba khyndai ka dei ka euro. Kawei ka euro ka long kaba 96 tyngka. Kane ka pisa ka pyndonkam ha bun tylli ki ri jong ka Europe. Ka jingïatylli jong ka Europe ka pynlong ïa ka euro ban long ka pisa kaba khlaiñ bha. Ha ka kyrdan kaba phra ka dei ka Swiss franc. Kawei ka franc ka long kumba 102 tyngka. Switzerland ka long ka ri kaba paidbah bha na bynta banking bad jingïada pisa. Bun ki briew kiba riewspah ki buh pisa hangne. Ha ka kyrdan kaba hynñiew ka dei ka Cayman Island dollar. Bad wat nym bakla ïa ka bad ka US dollar. Kine ar tylli ki pisa ki long kiba ïapher. Kawei ka dollar jong ki ka long kumba 103 tyngka. Kane ka ri ka rit hynrei ka long ka bynta kaba heh ha ka jingïaid pisa paidbah. Ha ka kyrdan kaba hynriew ka dei ka Gibraltar pound. Kawei ka pound ka long kumba 114 tyngka. Wat la Gibraltar ka long ka ri kaba rit, hynrei ka pisa jong ka ka dang long kaba khlaiñ bha. Ha ka kyrdan kaba san ka dei ka British pound. Kawei ka British pound ka long kumba 114 haduh 115 tyngka. Kane ka dei kawei na ki pisa ba rim tam ha pyrthei kaba dang khlaiñ haduh mynta. United Kingdom ka dang long ka bor ekonomi kaba heh. Ha ka kyrdan kaba saw ka dei ka Jordanian dinar. Kawei ka dinar ka long kumba 120 tyngka. Bun ki briew kim khmih lynti hynrei Jordan ka don ka pisa kaba shong dor bha. Ha ka kyrdan kaba lai ka dei ka Omani rial. Kawei ka rial ka long kumba 221 tyngka. Omani ka ïoh bor na umphniang bad ekonomi kaba skhem bha. Kane ka pynlong ïa ka pisa jong ka ban long kaba khlaiñ. Ha ka kyrdan kaba ar ka dei ka Bahraini dinar. Kawei ka Bahraini dinar ka long kumba 226 tyngka. Wat la Bahrain ka rit, hynrei ka long ka ri kaba riewspah bha na bynta umphniang bad ka kam pisa. Ha ka kyrdan kaba nyngkong ka dei ka Kuwaiti dinar. Kane ka dei ka pisa kaba khlaiñ tam ha pyrthei. Kawei ka Kuwaiti dinar ka long kumba 278 tyngka. Kuwait ka dei ka ri kaba don umphniang kaba riewspah bha. Tang kawei ka kot pisa jong ki ka lah ban long palat bun tylli ki kot pisa jong ka India. Te kane ka pyni ba ym dei tang ki ri kiba heh ki don ka pisa kaba khlaiñ tam. Katto katne ki ri kiba rit ruh ki don ka pisa kaba shong dor tam ha pyrthei. Lada phi sngewtynnat sngewbha ban like, share bad subscribe. Bad shiphang ki top 10 kiba kumno kaba phi kwah ban tip, thoh ha comments bad ngan sa pyrshang ban wanrah ïa ki video. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video bad ngin sa ïakynduh ha ka video kaba bud.